出国那个 Slam 中农山起嘛。Ka Meghalaya Chera Cements Employees Union kalapa da kejingtho sa kesorkar ban penstet no ban pelaj ya ketulop ka badangsa namar kalakta iginong tray kamtam hakum kan dikapor jongka klam jingpang covid kat kendai kasenjuk kalatho sa menteri rangba ukon rat sangma ban pelaj no mardor ya ketulop ka badangsa jongki bat penkan mau ya kejing ya menjur hapadeng kesorkar bat kasenjuk hak sipau turik uno pra arajar arpau kajing bom siu ya kutulap kabadangsa haduk menta kala kata sikadai ya kinong tray haba pai sa kajing don pisa pan pendap ya kajing don kam lani kiwei kamtam hakani kapor badon u covid khat khandai bat kajing kangdam laong uba shan lang ding do ubadai president jong ka union bad uba pen scam leng do ubadai u general secretary jong ka union susu nakaliang jong kini kinong yalam susu nakaliang jungkini kinong elam kelapan pauru lada slam ban pelaja ketulap kan bu ya kinong tray ha kejing mat kumta ki haban simpat de kiwe kisenjam ban penbor ya kesorkar nakaliang kejong aku general secretary jongka MCCU kaseng kinong tray MCCL wan biang seksi perkan mau wa hakak sabrek ilawan ban ai ke memorandum sya honorable chief minister pau biang ke jing ke jongi lor kebenikong ke dei kejing bomyo ya ka tulap kat adu kini sini kini benai tinggal siang meeting ni rai lang wa ni mela syu dekat akan ni ka covid-19 lockdown kalau tak sibu jadi ka sep jongi tinggal siap nak rai penting wa ka government ka di menyarap klo ya ni kum kejing ikut sipau tarik punai Desember araja atau korban kalkular menyerap ini kat kaplan dapat ya kan ai kita ki financial assistance dari kalong kaba sos wong yo tak sien tat adu utangi pot yo dah wa kadan kan ya covid-19 lockdown di peran tray kala ya ut lenam tinggi masih ban ai dak membandung buka adu mat penbor biang ya korban bahkan hai kemat biang sengi bahkan buat kecil kular kum hakatu ke sipau tarik pernah Desember tinggal air du buat kawe ka jikto kaju hi ka korban ka dei buat sim khya mat penyat nyok ikan di kaplan nomor misusu ba kadadu mata ba wada kaplan kam la penyat ngindang dan hakajing kam tam hakayo kot nomor lada kaplan kamyat ka financial stabilization jongi kadumdan kani kijingyo kabang ngintip minyo katno lanu takadaw ngiban jur biang sa sisien korban kadai ban penkloy mat pai khamat ban penyat no ya kani kaplan kana ka kijingyo kajikot kami kanlong stabilize no nakaliang i presiden pat ka ki boki dan kampan ong Asia ka semen lan ka government lagi dikicing ki bomuti dia kedo tak ada munta hem chim yo su yo tulop te ki ba nakaliang ka seng jung kinong tre jung pi ki berkat nang sakmat ni dak wi kesur hi haga kerseng jong ka momlok sira semen employees ni ani aduki senam ki belalai no hoi ngira panpoi yang ini ka jing ke jung ki nok te saka tandong skor jong ka government kumju ru support ini ki board ki ba dan ni ka jing ke kli nadu ki badan hapo kan ka lokal jong inang ni ru ba kumju ru ki badan hapo ka state ba kumju ru wat ya borok ke MLA nang ta de kiwi itu kebat ki badan hapo ka jing ke kli na ka panta kan ka jing meto ba ka development di jong ni ka factory dan ka por hi kabangi laju lech lang ba ka management ba sa sarkari kalong ba ngi dawa ba borok ki jing siu na ka jing kabangi kim kinang pe hi ka man kong kabangi kendu ka hi ka yo kot dede kata ka daw ka tulap ka jing ka bala sateng ka labuan snem kumbala pansai dunia sekretari mentan ka ju ru ki overtime payment ru ka badang sa adu mentan ru snem aja khat lai bat kiwi de ki dius nama ka jing sakut ya ka tulap kalong ka balakta ba mot ya ka yo kot ni nang pe namar ha borok ki liang ha ka bedai bat kini ki provident fund
HKBD bat ki financial institution bagi nong pe ki em nang ni hala ka jong ka service ka kum kapor dengan ihi ba na ka jing hiran bat ka jing ba mi bet jong ka factory duk snem ke belai no ka duk sni ki ba manta kala pelong yang i kin dong tei ba i em ka jing jar ba dai na ta ka daw ni sa si sen biang yuan sa ka sorkar ha na ka por kum ka city ka bang 8 poi ha ka khasau tori jong nu banai manta jun as usna ma jar kuai ni kuah mana kalian ke komen ni kan sim kiano ini ke kam hak bakaru kan siu no ini kitulap ke jong ibar khoi besa ba ka juga poru ni kuah bahasa sisien ba nabro khoi keyboard ke badan hapo kan ka keyboard ke badan ya kan ka connection hak bedi benta on ban peniak bang kan ka factory ni angnot ya kidu bang apil ba sisien bakin sim kiano ini kam tidak kata kata ni susu bana kalian ke jong kinang tai la da kai long kom ni kan isa kom ni ba kami asuk factory bahkan juga por ke jengwan jang ke COVID-19 ke jengpang ke belakta yang ini hamtam lei ke mong no ka bang mi osu panai tai bani kita tede na kata kata ni susu ba kani kan ora ai ki jeng tede kata kata sa sistem yang ni kerpat ke sorkar balada hanu no keduru kala ban ong ban sim khiano ba pentri kam gini kam tele se gini kisngiru le se lada ka ki khoi kem long ki ba sai so ya ki ba ki mat bang labu na kalian ke union ba kum ju lemba ki nang tri ki bedai kam hang di kum ki small business ma ki bedai kum supplier duyong bat ki bedai hapo ka civil construction ni su la kum dong idon ya ka pasti kumasan hadun dus pa angot ki ba im jan kan ka factory bedai na kata da ka su thu ban ong ba lengba kan ka message ka bangi ko bangi angno re palat kalong ba lengba ke sorkar lengba ke jing start jing chief star bat kum ju ru hak kabinet bat kum ju ru ki MLA ki badan hapo ka government bat kum ju ru ki badan sabana ke government ru kum ju ngida apil ke terki ya ki ru bakin sim khiala me kan ka kam ha bangi nginio no bakan ka factory kan ya no kumbang labu kimat ki jing wa jing kalong ba ngila sutu bakan ka factory ka don kam ka kum ka por lamar ngi sutu bala da ka sia ya ka dur ka ba ka factory kamlong normal asi nakadaw jong kitar ki balarim ba ju ka poru ibriu ki ladon kaman update aga takalti ki badai kat kum ka jinglong jong ka por tingi sufu ba kani ka factory hi kan poi se du dede ka takadaw sa sisian biang ia se ka government ba kum ju ki bor ki badan benta ba kani ka factory hi ba kendon ka jatay lang ba bagin sim khiano kana ba numara ka jing e yang ikinang tri salonsar hublai sibun te presiden kumba fila percaya mana ba yang ba ka sokar ka entah ka IFI kum ka financial stand ba film bompa ba film kinong tre jem la ban mani se ka jing kam ti yang sem te kami rodon jong pi ba kami rodon ba fila fa sa sokar akan guru kom entah via kerpat nak sokar bukan CV se ka dur jong ka normal salary ne akan guru kom kerpat sa sokar Karkong ke siti ke bangi pa ha tu ka sautori hi kalong baik ka banokong ikan baik kamot ya ka tulok ikan baik ha kedua jang tulok ni di ban yo kanang bala dang yo ha kedua ka jing ka tulok kamot lengba ka tulok lala ban generate ha ke biadai ngonong ki contribution ki badai lengba saki nu ki badai na ka benta ka future fund jong kinang tay la kalong ka PF la kalong hapo ki banks la kalong hakin ki benta na marham ni ru ngidon ya ka momlo semen cooperative society namar ngidu ngidon tangga di gawe ka society ka bala mangirat ngi kinang tay hintay ka kalong mata namar makadaw jong ka financial crisis kumang no namar bangimyo ini kitulop i cashier ka jong kinang tay bar khoy ka badon hapo kan ka society jong i kamot kala kamdon su tede de kata kadaw sa sisien ngang ki bangi kinang tay kamot ni dawa kerki ba ni de ban yo no dah kedur jong ka tulok tendai le ngai pada ka jong start jong ka sorkar kamot bat wiki we de kamot ki badon ka bentahang ni bakin sim khia kan ka bentah na ka bentah ka factory kenapa ka factory kan ya namalo da ka factory kami ya still kan ka jing jong hi kan dang don pemagalong ni na ka pos ni tak daw ni wan biang mata sisien pun ka mau biang ya untuk berai mas pengilaan memorandum bak sepang tulap buat kejing ya kata kejing pular kejong i pulas kata kejing ya bet